Tuli pai bat nga haga nega for naga kitab sam naga lanong ka bakhandai pho ngan puli ka dekhot bakhat ar ko ni ki kintin to hikai ngi ban nyeu igis ngi jungi komta bangin penyo hangi ye ka donut ka jingstat sam kalau bakhandai pho ka dekhot ka bakhat ar ka kren ye ka ta ong lam bat ngai ni ki kintin to hikai ngi ban nyeu igis ngi jungi kumta bangin penyo hangi ye ka donut ka jingsta hangni ka tin ka jo blai ngalab dong ka dei ka sam ka jo debet ubriu jo blai te hangni ong kumno u debet ong tu hikai ngi ban nyeu igis ngi jungi kumta bang ngin penyo hangi ye ka donut ka jingsta nga kurana ka sngi ban ong ba ngi de ban don ya ka ta ka jing start bangin nyeu yi sngi ki jongi bangin nyeu yi sngi ki jongi langila don kat no snem ru don beng jongi ki long haki san snem riu snem chho snem don beng jongi ki ban don haki laipo safo snem Komanga pelat yang san post nem, dan beng jengi kepala poi ruakin, rifo nyopos nem, compare. Nila long kumni kong angkat tin julai kene keju sam, bakhandai pau, katoga de khot, kabashifau ang bakisngi, kisnem jengi, kilong nyopo, bat namar kabaklanye prapos nem. Penban kejing serong jengki, kalong kejing shitom. Ban ka Yesusi pi hangni ngi ba kas nem ga jigi breu kanum Islam setia ki nyau pau lada klanye ong dik tin joblai kala anong prapos nem kamut katno ka jing lengkot juga por ka jong breu ti dene ka kadau demet wang hangi tu hikai ngi ban nyau ye ki sngi jongi komta ban pelyo hangi ye ka donut ka jing start ban penyo hangi ye ka dol ka jing start manu ban hikai ngi deu blai ken ban hikai ngi ka ji kai ka jong blai kalong ba an penyo hangi ka jing start bangin nyau ki sngi ka jungi bangim dei setia ban buteng ye ka ban sikri yo blai amen nginam dei setia ban buteng badang ba ong sa sikri yo blai la shai na sa sikri yo blai inda ngalat kam temen na sikri yo blai inda la kata snem em kaji syakri yo blai kalong ba ngin syakri ba ni pen kre yela ka jing em shilenter ka jing em ka jungi nam ngim tep ye ga singi lano ma wana khunu brio ngim tep ro ye ga singi lano ma ka de ga por bo try wan shaw ngi naga de ga perthai amen ngim tep ubrio la baniam ha ga no ko por la baniam ya ba por na khna la baniam por samla labania bapola rangba la shongkurim labania bakapor la kham temen compare harei nama ubrium tep nakata daw penkre lepa kesnem arjar arfo ka lekno mentangi dan senam arjar arfwe hagane ka turik sifo turik jong banai january nakata daw ngin nyeu gisni pila ngin ken tang mentabak new year har mentala sifo sngi sedangkan no la kut no benai, sedangkan no Februari, sedangkan no ter Desember biar. Pilap sengau han senam ajar pu em, nganga pilap sengau, nganti bakin kilam kumno. Haus nem ajar arpau, kelakut sakanika jing shong hagi yeng hasem hagabangishu yari hagung ni hantai nama belai kaji shifting yo kenyang jing pang COVID-19 lani coronavirus. Syukur hagato kajing ya. Shong snong namar mlashi ban iyo mlashi ban jeseng kayo sarkar kam shima shashu ban pleading mane ladalap ino no ba pleading mane laban shakem hakari kisnam arjar ko te kisni kisnam kilai shuma rekum to khamlap yosnyo ngila po he December bat no December la po January what she would kisni kisnam kilai yai te nam kata ka don kam yang aprepi banang penkre banang kenyi kisni ke jonge ba lanang yai nang yai ke por lanu ke jingwan praji sukalajan
mo lanu kan jingwan tra Yesu kan long ten rai don kaman pen kra apa yalati amen pai biang bat nga Deuteronomy lenong balai fu ar ka de khot ka ba ar fu khandai kong gom ni a banda kilastat batkin srutu iagane bakin dalam perkhat yala ka bakut orang bat ngai ta ten a banda kilastat bakin srutu iagane bakin dalam perkhat yala ka bakut a bakin dalam stat om kini tin boleh a bakin dalam stat kemudian bakin dalam stat kin das ngutu ya gane ajinya stat juga por kajing mare juga sngi gisnam kiarta ke jo brio kilom ke balengkot long kin dalam perkhat yala ka bakut kin dalam perkhat yala ka bakut ti hatu napdeng jonga napdeng jungi napdeng jongpi hatu ngilaju perkhat nem ya ka bakut ngilaju perkhat nem ya ka bakut dai lanu kat no snem ngin im na perthai tin jole kong tang nyau pho prabhu snem hoi don ki batam ne kataru na kalyang jui khasi don ki ba em khandai pho don ki ba em hadu chispa wat chispa tam ki dak em tang ba hakapor ki ba tme e to kan mawi gane wat ke jabing ro kam tre kam bhasu don wei urang ba bela kumba prabhu san snem tam tam san snem ya gane jing thop ang lada khanye prabhu snem la thong ni la kliya nga sibang pidai jaj ayu kum to ngale thu o ngade jaj kum ta sa sibang kulibiang pi jaj ayu kum to har gata ngale thu ngade ta kli sikli hadu ba ngala susun e namar ba umla suban bat ya ka jingkan ma da itu kan kam to isu tinga ongane por lada yakiba kum kitab la temen la fiong to kelaba mud kim la suban kelaba mud klet wade jing kelaba mud kamud ayu ta kelaba mud kim tu syu nag daw ngim de ban kelaba mud haka por la temen bha namar ba kata ka jing sutu e jing kelaba mud kam tre kam syu la klet mud kitab te nag daw to ngin long ki brew la ben kre yela ka jing em nag menta amen nag menta pen kre la jing em bakin dalam stat bakin sutu ye gane kin dalam perkhat yela ka jing bakut ngiha perkhat yela ka jing bakut nyau kisni om ketuk tin joble bla pulin kong tu hikai ngi ban nyau kisni pihak nyau kisni lanang jan kabenang ya kisni lanang jan nagu kisni shego kisni ngilanang jan nang jan syaka bakut jong ka arta ka juni lanang jan tinam kata habangin nang ban nyau kumta kanyarap yang abri phi bangin pen kre kelaba mod penjanai la ka jingem had bangin kendu yau tra Yesu nginyo ban pen khoj la ka jong ka jingem hakapor bedang biang bat ni kendo yo tra Yesu habu tra Yesu wan man shaun angi nginyo ban le chete la mar tra la kan long de kan no ka dur la kan no ka kom ro compare tang bangin sio ban le tra Yesu asun menen ke hne la da jaba kumno ngi kan pen kre la ka jong ka jingem kan poi ka por ba habu tra Yesu wan ngi la ban le cherjo tidak mengetahuan bagi longki banget, longki Kristen, hendak jengkela ke bemut jengi, kalong ke don kam hadu kata-kata. Ni kala bemut man kesini. Upol wong ini kintin, wong ngayap man lagasni. I die daily. Lani ngayap man lagasni. Kamu ayu ke yong yap man lagasni. Hatu yap, nadir kita imbiang hatu yap imbiang Kade ke jeng yap, ya kamalade. Jing yap no ida ki jinglong berim jing yap no iki pop bat in embet ya ka jing em ko bai dei bat u Jesus Christ amen em no ka jing em batmai bik ke baro ki berim kin du no ko mo ka to ka shiti ba a shi no koren leno basan ko ba khat nyao kong u ba no Christ long jing thau tmai ke berim kala du no hakmi ke baro
kila jalong ke batmai ha ka jing jong tau priu bangai mo balawan ati la ka jing so Jesus Christ ulong ji tau tmai kito ki barem jo snam arjar pho kin leit no ngala krena ko ke jaka bawat ai ba ke ba pi kendu snam ar hajar ar pho bakin wan bud ye pi ha ka snam ar hajar ar pho we ngim de ben ailat e kata kan lem na kum ta syaitan sa penjia sibun ki jing penjia ke jing sosi jing kuslai ki jing man khia ba pher ka jing ba jong pi ha ka ba kan ring ya ka jing jingi hadu ba ngim la shu ban kala ka bamot kat banang islam nang kat banang islam nang ngim la shu ban kala bamot te hendai le ngi ngi ai tri so Jesus Christ doai ho tra Jesus un pen thamai ka man sem jingi bat ni long biang ti jing thau thamai war bor amen puli bat nga ha ga por nang tu na ka sithi Shaki Filipi hak Paul keren nantu yak wei ka jing keren ju us ka jing ya lenti lani kata ka jing yamare thong ga ju wang be se persya kada nang tanga keletno ke ba sedin maknerno ke ba shikmat to ne pe ga ni benta Filipi lano ga balai ka do ka khat arte Filipi lai kat artete om kemang la yop diang lepa lani bala penjanai lepa yanga henry ngabe se frangkeng ba kumta ngan yo bat ya kata ka bala bat ya kata ka benta ya ka bala bat yangaru dau Chris Jesu ko pravinget ngam nyeu yele de bala labat henry ya kani ko wei ngale da ba kletno yagi de ke shedin bada ke kenerno shik ki ba shikman ama bat ngai de kintin nre ye kan ke wei ngale da ke ba kletno yagi de ke ba shedin bada ke kenerno shik ki ba shikman ngawa ping la ban le kan ni ha ke ba kum kan ni ke snam nang yai na ke snam je ke snam ngi de ban le ye kan ni ba ke ba shedin kamu ketu ke badal shedin jungi namangi layat kumni mala yai lenti kumni ngimju phai shedin ke ba shedin ke dal chetu ngimju sno sa ye ketu ke shedin le ban bat sa ke ba shedin rai kenerno sha ke ne ba shikmat wong ngan kletno ye ke ba shedin bat ngan kenerno shik ke ba shikmat namal kwa ban ya shakram upol ukwa banya seprang amen upol kwa banya seprang kwa ban phaidin shaki ke berem ukwa ban kenjo seprang sekhmat ba unam pech sedin pikir mau larangan kreni kata ngaken mau ka tengah jong lot kani ka tengah jong lot ublay wang ba mino nakasnong Sodom bat Gomora letno syaktai ka jaga snong suar wat pai din lane wat kertiang din henrika ne ka tengah ka jong lot kat ba kiwai kina yamare shate shakman kani pade kayo sneu ye ka jingpa ki masi kayo sneu ye ka jing kerhu ka ding ka ba bame ka snong la hap ka ding le beneng kata de kelawan pai din bat pek ke wala jia hangta kala mamlu henre jong lot bat ki kun kin the arngot kila mare ba shite shikman klem da pai din jia yu ye ka kimi ki kun jia yu ya kani ka tanga ka jong uni lot klem pai setia jia ka ba jia ne ko ba ong engel wat pai din wat kertiang din namala da kertiang din ko ka ding kala ban lam tidak nak kata kau ngiru komju ni haba upol omba ngan kletno ike ke sedin ngan kenerno ike ke shikmat kemot ba ngimde ban phaidin ngimde ban kertiang din mare be shikmat ban ya se kata kan ti joga jing khoj kan ti jing shakri blai kan ti ban min lech beneng in pin kre ela ka joga jing amen ya kumta kata ko ba ta ba anda pila yai de kata galanti ka utrai la kren hangni nama kata ngalong tikna ba pin sayo e pan sngiat
hagasngi ke bakhadu tune phai bat nga nagi kitab jong o Isaya hagani ke kitab jong Isaya yel tho ye ke we ke jing tho ke bang ba lada java ki samla ki bala ki la ban luwai samla ki la ban sultai hande kita ki ba khmi utrai kin pen thamai bor lenong ba sau pho ka de khot lai pho we kong kom ni wat ki samla kin sulwai bat ki sultai bat ki ram samla kin klon khoi henre kita ki ba khmi utrai kin pen thamai bor kin hes jrong de ki thap nyang kum ki pukuni kin mare bat kin am so thaj bat kin yaj bat kin am so luai phi ka ta long ga jing kren yo ka tin ke joble ha ka jing yaj len ti ka jungi ya ga de len ti ban lech beneng ngila ban ja ga de jing ja ga kum kita teng teng ngila so thaj teng teng ngila so luai teng teng ngala banang ba don ru ki ba kelano henry ke tin joble ka ba henry kita ka ba khmi utrai kin pen thamai bor ong ba nga henry kita ki ba khmi utrai kin pen thamai bor to haba ong kin pen thamai bor hatu kini kim ya kendu jinge hatu kini kim jumat iga jing thai kim jumat iga jing loai kimat pi kimat iga jing thai kimat iga jing loai jen rei long ba pen thamai bor si pen thamai bor ha ga jing dei berutrai kamur i pen thamai bor kalong kum ka to ka battery kali hadir megala telot ka to ka battery have recharge have charge biang e to ka battery khenang bakan dap biang kum ka battery mobile kini ki mobile jungi enda kala lut ka to ka battery la de phim charge kala switch off now henry la kala down ka to ka battery phi charge biang recharge biang ka to ka battery harita kan sawan biang ka ding kan sawan biang ka to ka power han to komta kan sa on ka to ka mobile jong phi nang ta kan sa laban pen tray kam ka to mobile jong phi number ba kala doni ka to ka ding battery komta ro kan long kum ju ye ka jing long man sim hateng wat ki samla ki so thai kirang samla kin sulwai hande wala kataru kita ki ba khmi utrai kin pen thamai bor mapi ngladon kuma nyopo prabhu snam ngladon kuma sanpho snam ngladon kuma laipo arpo shipo rukum ju kala ba so thu igane lada pi so tulat so swai pi so luai so thai ka benta ka ju kalong man pen thamai bor ha ka ju de berblai amen doai ai ti so try yesu ngosno ya ke jing pla ju no shukri jo blai mene wang ba ha ka de snam bala de arpo sautrik mo ula don ki jing lang am sim la don ka de jing so pang sim haru kata ndai hadin bala duai hadin bala duai kha jo blai bala mani utrai dag ba ai tulut kata ka jing hem sim kalawan biang kata ka ba phila ban le amen amen amde ba phila du no ka jing pen em phila pidon ni ka jing pen em henry lada ka kelat lot lada pisngau ye ka daga jing klot jing so thai kin so luai kan jing so bom hun ka man sim ka jong phi duai hoble duai ruai mani utrai ka dorut baro hangta bin snau ya ka jing don kat joble sa si simpan ngi ha ka chitrik jong banai january kalong new york sngi ngi penlong ka jing doi sha jing et penlong ka jing doi sha jing et ne duai ngi tilo so tra jesu na ka banta ka snam bar ka wai namar bele namang shifting ke ka ban jia ka na snam arja ka wai ke ka ban jia namar ba hadin coronavirus ne covid-19 yo sneu ki khobor ki ong ba uwan sa wai utau covid-19 la de coronavirus ba kham khlain ha ka ba ka don ki jing ting ba khrau ko ma yo ba ki dawai ki ba laban di hau ni coronavirus berim harap por ya desu lalu da we pat virus
nama kada ka jing shepting kada pi kita jagi klam kita jagi jing yap them ba pera per thai hanrai ko wei ba ngi de ban tiep ko lang pa ngin don ka jing da ka jong play amen ngai ngo yo play ba hapdeng ka jing pang klam coronavirus covid-19 don wei ru da play ki prabengi jingi ki ba yo jing pang haleluya haleluya Hanung sto nyum don bayo jingpang aslong don bayo jingpang gini ki bangai namar ka jing da ka jo blai lani hangnu ru kim don ki bayo jingpang covid-19 namar blai kita ki ba ye jo blai kita ki nge jo blai u blai ya da amen haunes namar jar phoiru lawan ja ka no jingpang lani wan ja kita ki covid-19 tu wala ka taru kalang ba nginam septing namar ba ka jida ka zobre kan don ha ka jing em ko jong fi amen ngilar wai do jing wai ka om ni o ka snam o jisu ka pen khut par yanga yong don ka bor ha ka snam o jisu phi ka don ka bor ka snam o jisu ka pen khut par yanga kan ya da ya phi kan ya rap ya phi kan ker kan da ya phi ba phinom yo ka jing pang coronavirus lani pinam yo ko wepat ka bor setan ka banwan pen pang mjito me pile ne kano no lada pidon ya ka jingida ka jong blai ka snam ka jong jisu ka pen khoj ya ka jing em ka jong phi amen te kalong ba shisha ba ka bor ka jong blai kan don ka jing jong phi namakata kumo hni yai pen thamai bor kiba up khmi yo trai kin pen thamai bor kin mare kin am so thai kin yai kinam solwai namar balai yai pen thamai bor si yai pen thamai bor haba pen thamai kala biang phi la pen thamai bor si pen thamai bor handai la jangi ni bu teng ye ka jing duai bu teng ye ka jing ai tilo cho tra Yesu andala tulot nang tulot switch off sundan ka jinglo man sem jing don em ki ba switch off jinglo man sem kum ka mobile nei habam don battery shu ka switch off kum taro jinglo man sem habam don shu ka jing tray men sem khoj ha ka donut kala switch off ka jing man sem mso so shu ye ke baro shu em kum to kham so to shu te ram ka ta ka long ka jing yam man sem ka kra wat long kum ta tu ne pen thamai how to amen amen pen thamai to rai ka nang ya kisni pinang it pinang duai pinang shekri shu yo blai ha ka gm ka jong phi baru blai ru ka kwa ni tu phi ui ap ye ka gm ka janga ka gm ka jong phi ye ap yai kwa ye nga bre phi banginon ai ti sho tra Yesu hap deng ki jing e hap deng ki jing le hap deng ka taga ba phi em ha ka gm ka batlot ka swai pinang klan ha khma jo blai ka ta por ngan puli ka wei ka de khot bible Matthew long khat wei arpo pra ka de khot kane ka long Jisu khot su bha ya phi khot su bha ya nga bangin wan so try Jisu ongum ni ka ba phi set puli berbon arpo pra pendai lai pho mo Matthew arpo ka long ba khat wei Matthew khat wei ka de khot ka ba arpo pra hadu lai pho tuan hanga phi baro ka ba thai ba ka khia ka jingkit dengan penjam ni phi to shim ka long kor jonga ha phi to hi kairo nanga na banga wal lului bad bered ka donut ti pen sham ba ja thai ka men sim jong phi na ba ka long kor jonga ka long ba jam bad ka jingkit jonga ka ba sting hallelujah hallelujah don unu ba kham don jinge aprathai ngang don ki jing e hele ham ai ti how to rise Yesu ai ti show to rise Yesu ye jing e baro ka ba nga ye kendu ka ba phi ye kendu ka ba baro ki ba ngai ke kendu ai ti to rise Yesu phi kendu ki jing pangru one show to rise Yesu phi kendu ki jing e ru one ai ti show to rise Yesu phi kendu ka no ka no ru one ai ti show to rise Yesu namali tang to rise Yesu obala ban yerap lem ya ka jing em ka jingi amen hanai don kam yo blai na ko me amen namaga bible ko ba bat ku blai ke baro ke long ke bala kano ka bamla bat ki brio hanai bat u blai ka long ka bala oh hallelujah
kata kalau basisya nak kata Yesus tuan hanga pi baro ke bathaj ber ke khia ka jingket tuan hanga pi baro ke bathaj ber ke khia ka jingket dengan penjam pi pila banem yu isu yo Yesus dari khamat bakin jadok jompi pila banem isu yo Yesus bau don hangi mar khamat hari tu tip bau Yesus wang ngadon lambat pi ngan long lambat pi ala kasmi hadu ke bau waino ka perthai amen ulong rekat bat pi don rekat bat pi pimne setia balsu jingai no tra Yesus no don rekat bat pi udon ru hapo jompi pila priang utra Yesus lari pila priang utra Yesus ka donut jompi simet u Yesus don hapo jompi ko ma ang tin jom lai mo ba u Kristus chong de ka jingai haka donut jompi Efesos lai khat nyau ka krene kata Efesos lo nang balai de ka khat nyau ko ba u Kristus chong de ka jingai haka donut jompi kom tau chong de ka jingai u don donut jompi kahima ka jongleru kamde hangni hangtai hari ong Yesus ong hakmi kahima jonglei kadon hapo jongpi tir makata ni de ban ngau ia ka jing don jong Yesus Kristus ka donut jongi balai bahadin ba ni tlot ni suai ba ni ngau du jing kermen la ni ngau kam sukshu kam sim bangi duai utra Yesus yang try one man per set bor yenga bahak ka por bitep kawan ka jing tengen kawan ka jing pentengen haka jing ka jingi haka donut jingi kawan ka jing suk ka bakan jaman sim ka suk jai la jai ka ta ka donut jingi ban ngi sku menta ka jing kemen mende ngi singaw ka jing sausi hare hadin magla duai ngi singaw ka jing kemen hatto kam long kum ta phir le jese balai bangi de ban wan jese na ka ni rap ini amen habon jese nga singaw ka pher bha haba ka dona yeng singaw ka teng ka donut jinga ka long suda umdon semua kumba mo semua ka umdon Henry hadin magla ro utrai kumala krani badeng ni hadin magla ro utrai din magla mani utrai hadin magla ro ngila mani ngila tilut il ka sim jingmo je khat baro sho utrai karhem kam sim wan biang ka bor wan biang ka jing pentingan wan biang ka jing suka donut jingi namar ka ta ka dei ka jing dar ka jong utrai ka long sa sisen pat hapo ka donut ka dei kata te nama kata wan jong utrai pedeng ka jing pedeng ka jing pang ha pedeng sosi pedeng ka jing ha pedeng ka ta ka jing ka jong pi ka jing jar jong pi how deben wan bet tang so tra Jesu chu wan bet tra Jesu pin sa shem ya ka jing don ka jong blai pin shem ka jing sup pin shem ka jing ba pin shem jing ka khu ha jing jong pi amen Matius lu ba arfusan ka de khot ka ba khat lai ki gin tin ka ba de sni ba khadu ngai kum ni ba kini la long kisni ba khadu kum de setia kisni ka ba ngela ban kenjem ya mensim ada kisni ba khadu hi to ni puli Matius arfusan khat lai namagata to sharai naba phimtip lemni ga sni lemni ga por haka ba wan kono brio ong lamat nga barok ong lam mo ini giten namagata to sharai naba phimtip lemni ga sni lemni ga por haka ba wan kono brio hato don batip lano wan kono brio na preng jongi om dan hendai ga sni ga por ka tin julai ka om don batip ya ka jing em jo brio om don batip ka ba simet om don batip lano ngin lai no na perthai te kum ju ya ka jing wan yo tra Yesu om don batip hendai Yesu Christ ka du Yesu Christ balong khon job lai nong pin em jo ga jong pi oni giden namal kata to sharai na ba phimtip lemne ya ka sni lemne ya ka por ba wan kono brio lemno habang imtip kum ta kalong bangin sharai kane ke kentin sharai kamut bangine a ya ka jingwan yo tra Yesu ngine sharai ne pin kre yela ka jong ka jingim ngilong ki bal kloy haswa ka jingwan jong tra Yesu pi ke kata ka bangina sharai yela de shisho sa gawai ke khat babel ngan puli Efesos
lenang basan ketuk ba syet puli berbor kada khot ba khat san terter episode lenang basan de khot ba khat san terter mending la puli em ketuk bang ba ba kin dala start ba kin da suthu igane kin la prakhat ila ka bakut hangni om kum ni to khmi bha te kum no piat om kum ki bom start hanre kum ki ba start dag basus pa igapor naba kini gisni kilong ki basniu pe hangni om to khmi bha te kum no piat kalong kum tahi ka sriem bat ka to jing tho ka kitab Deuteronomy om to khmi bha kum no piap khmi bha ni em kum no ni aj kum no ni shakri blai kum no hap khmi bha hato na kalian ka jong ajong pi ni so hun bar shule tang ban le pendep rukom im hun setia hande ka jing shakri blai ka jing kalong hakaman sim bat hakwa shisha kum ang Jesu amen om ka jing shakri blai ka ba shisha hi ka de belong hakaman sim bat hakwa shisha u blai wadi ka kum kita ban mani u blai long masim nama kata ka dai kita ki mamani man mani hakaman sim bat hakwa shisha tini makata ka jing mani pendep rukom kamen toy setia ka jing mani yo blai ka shakri yo blai tang man pendep program kamen toy setia tung ini mani yo blai daka donut daka men sim bat ka shisha ngimde ban mani arsap yo blai amen ida aitlur shisha habab pidai ban thapti thabet devan shat bet da piko ban dem ko siu dembe kamdon setia ke limit barang let tang kumta nei aitlur ila de doai haying asem doai hajing tia doai hafi don hanu no doai kelab mut it show try lese por pidang lai trei halang kha yo wan Jesu ha kata kapor yo binang tia jing tia minit yo wan Jesu kata kapor piden ang kata daw tini boleh topen kret okay ha por pimot wan kon preo Jesu ya tu biang tu ka story wamba har ka jing wan jo tra Jesu te don preng jong ki kalong ki don tlum ying tu ong yo way on shimno yo way on ino don ki don halen kha yo way on shimno yo way on ino don ki don ha jing tliat yo way on shimno yo way on ino namagata tu ini pikir don sumar don sharai namar ba ngin yo ya kata jing rong no jo tra Jesu amen te hangne ga shiti Ephesus to suspa ya ga por namar ki negis ni kilong ga basniu nado ga por ga jo por long namar ki negis ni kilong ga basniu nado ga por ga sniu berbor mentala le pitep ka jing sniu kala bun hajar sya bani ga por ga jo por ngalele mentang ala batang ba kala de penman ngiang ni kendong ngi mlak su thu hnre bat pe ki pe sekiwe ki pareng bat kiwe ki ri kalong kum ka Sodom bat Gomora kemam ka Sodom Gomora boleh thang le ding kai go cha namar ba kila em ya ba jing em nadu ka shong kha ka shong man nadu ka taka long ba hadu ki brio kila shong kha shinrang para shinrang tem thai para kan thai na ta daw boleh isi pelat thang de ding ya Sodom bat Gomora klem da nyu ya no klem plat im ya no laj no kita ki kayin ka sem jong lot kita kelaj menta ka kelalong ka duriau bayak kata jaga kata ka Dead Sea te nagalong laban ba menta ka jing embryo pinsu i hakini gisnem ki brio ku ya khamakor ka akor ka brom ji ki brio ka long khamakor tin ki thlej ji ki brio ka long khamakor naro sidang ka long khamakor haba ki brio kim brom shu oblai kim ting shu oblai kum ta ka long bet da kata ka jing em ka ba i khamakor kam dai shukat kum tin jong blai menta ki brio naro ka su jan su nap ban dress ya la ka juga met pio em ki dur ki dar pio em ki to ki jing dress ki ta ki preng ba ki la dai sat ki dress ki ba pen pau ka met ajong long ke ba i
ijli kama joblay kitu gija rekom riam kan kilong ke ijli kama joblay tiga dandon tang iku igri la tiga dandon tang iku hadikar ngine silong pada don kata lane nong stone lane hamno no empat don rei lomba kasapoi namaru ni khasi lele kloi bahaban bud ya ka rekom riam jongki aktor aktris te khampa hues ni kin sawan riam shanesha than jungiru namar ki bud te hendrai ke tin jublai kong ba ong tosus pa ika por nama ki negi sngi ke long ke basniu aji sus pa jungi ke long baginam penano ka por ni shakri oblay ai tish oblay bat nginam pen vidur yala de bat ka perthai ko pol sikinong rom ong eta ong pol sikinong rom ong lanang ba khat ar wat pen sriem yala de rokat ka perthai amen amen ngimne pen sriem yala de ka perthai dai Tongi nong kibriu ke ba dariam dan akor yaj dan akor le dan akor kren dan akor ba ki barok kilong ki ba kat kum kin ke jong belai kani long ki sisa te hoj kani ke snam ar hajar ar puwe kolong ke snam kala nong ka snam ke kham sniu ne kala nong ke snam ke kham hang ni man tip bahan rei u blai tip kham ha ngin se pek e gojia ten rei Komang ti jublai ngong to suspai ka por namar kinegis ni long bas niu kom tangin suspai sisya ngasdang mani da kay kentin kong kumno atrai to hikayangi banyau yekisngi jongi kom tawan penyo hangi ye ka donor ki jingstan banduai hoblai duai berbor atrai to hikayangi to hikai yeki khon ki jingi yeka yinga sam ka jingi bangin nyau yekisngi jongi Kenang penyo hagi ka donor ke jingstan bangin an pai seme por biang ka dukat bible ke bakhadu ini puli por ar koren lenong ke banriu nadu ka dukat ban kom ke ba ar ongkum ni ngite kom ki parabe trelam batu ngia kerpat ba pinam pediang lena ka jingai ublai namar uang ngalas skor yeme haga ya bedeng hun Bat hagas ngi ka jing pen ngalawani rab yame hakmi mentaken kata ka ya badang hun hakmi mentaken kata ka sngi ka jing pen na ta daw lo ba la da ni long bala pen kre kamlele ja ka ba ja na por ndele da ngim long bala pen kre te shano ga ni lai ai mi ublai ba connecting ba ko mentaken ko ka ya badang hun mentaken ko ka sngi jing pen Tere makata tinju belakang haga sngi ba bios miao ye tin jonga wat pen ia la ka jong ka donot bios sngi menta ong try menta ka sngi ngakla ka bu ai tishme met ba men sim pen yang atra jesu nga pediam ye me haga donot ki jonga nga ai tishme nganam la shuki age bro ngan pen tmai no la ka jong ka jing doai atra jesu lo mala an le ka ba pi Namar uij kata-kata pi, tinulai ublai uij kata-kata ka perthai. Omdai uij kilum kiwa, uij pi, uij nga. Berkuat ini barok, barong kikon di jong ublai pada sebenarnya. Amen. Lagi pang sitam ru to kenmau bahaya kene. Utrai lo def shalapa halor gidim pna, lum kalberi, arjas nam taman swa. Kabai kom daga jingam snam jongo, lapen kia ye pi. Daga jingam senam jo tra Yesu. Nado kli hadu kejat. Nado kli do kejat la jingam senam. Haleluya. Jingam senam jo kamdei ba chu jingam senam namar ba kisho kidara ne ke bakila pensitom yo hoj kila pensitom hendrai ke don ka jo dor. Ka dor jo jingam senam ga jo. Ka bai ba kom daga jingam senam jo la pen khia yengi. Ngaro senam aja ke kendai kalau yo ta jingpang struk ndai angi ublai ba utrai hadin katukan ne lapen khia ya ba piti beta amen kat ke jingpang struk kaba sesen la yo eta ke jingpang struk kabut kala trai ki tit ki jaw ba phimla shuban ya ki jat utlik utte ke tim la shuban ki siliang ndai ha kat kataru ublai dong lek kamba pelaj yang nga ngalak banyai tip mentah amen
Cispa ngai ke berom syafra Yesus ya kata. Amen. Te nak ta dau piru. Yo ke jingai hau blai ong ka Bible. To yo pi ke jingai hau blai. Yo ke jingai hau blai. Blai long bala. Blai long bakrau. Ko bengi mani, ko bengi ro blai. Try melong bakrau. Try ngai mu eme ngimani eme. But kalau masih sah. Tu ni pun kendia dari nam tiga pang ni. Naga benda kita pang tu tiba ke jimani o try. Kalau ke dor ke bakrau ban yo pediang. Ya ke jimpen kia. Puli bat nga. Now gospel Matius lang bapra. Dekat bani kong ter. Kita siang tu don we brio. Habau la mani o try. So dua o try. Ber try la kia yo. Sa puli. Matius pralanam. Kada khot ban kong hadu ke ba sao. Te habau dengan wan hiar na ulum ki paj ba babun ki le budi o. Hakmiru bapang nyang tholi ulawan. Bad ulama ni dem yu udah ongko kenrat. Ladami mon melak ban pen khut yang a. Ujisu ti ulah kenel lagakti. Balakta yu udah ong. Ngamon tu melang khut. Ti kumni ru la pen khut yu na ta jingpang nyang tholi jong u. Haleluya. Hang ni ki kentin ki bakordor bahala pi pej benya. Uni bapang nyang tholi ulawan how Jisu, way Jisu, ulawan how Jisu, kapa kalau ulamane dem yau, mat bangai ni kenten. Hakmiru, ubapang yang tuli, ulawan, bat ulamane dem yau, ulawan ulamane dem yau, arti. Bari kita ulang kumno, kukenrat ada memon melawan pen kujanga. Jisu bade ulah kenela kekti, balong. Ngamon to menang khoj ti kumne ru la pen khoj u na ka jipang nyang tholi chungo la bi kliu try me monne em yanga bangan yo ajik pen khia utrai ju ong em ong ngamon to pen khia amen utrai ju ju ong ti ngamon balai baki babon ki bre kim yo jimen khia namar ba ka dei ka tei ba kim shimla mane dem hau kim shimla wan na utra Yesu bat kim shimla mane dem yo bat la ban angro kim shimla duai ba kim shimla duai na duka donut kadai ban don ka ta jing trang ga yesliang ya ka kamba jong blai ka jing trang ga yesliang ya ka jing pen em ga jo blai ka jing trang ga yesliang bo trai en pen khia trai le kamba ya pi hadin kitab le pin salak benongan wan so try dak donut baro ngan tuai try dak donut baro ngan dem mani try Yesu har kata pin yo jimin kia kadon so bekalong kimi biang dak dekat ke ba khat sau terter kanika sen ken kurim yo Petrus long ba anda utrai Yesu lakta ekti jongka kata ka jing pang tisyo kali ino no eka bat kumta kala yeng bat kala syakri kadon kadonut ban syakri ublai hi tena kata kadau ublai pun kia baik unam ino ipi un pun kia to mentang le slok ni ngis kem kalabiang blen kerku ya pi paro ane po